Kai kublai fi wei pui baro asai sin ni kapor ka mamantah gerteng ka ba itam ka jong try unang penem jingi Jesus Christ. Ngidan biang ka khubor ka ni kapor ka man hikai ka tin ka jong blai bangange apa bi shashkor ka tin ka jong blai. Pinyo diang bi ka jingker khu namar ka tin ka jong blai kanomi klam ka bor. Ba ka tin ka jong blai am kanom thlitat hagabala pha ya ka mal ka tin jublai gong hala pha ka tin bon ben khia ba ji sen ba ka tin jublai ka mi na shin tor ka jublai ka da ka tin kan kharoi bangange pin kharoi ha ba fi priang ni ka tin bangange ni ka tin shisha kan da long ka jing toy fi to ni sha skor kan dia ya ka tin ka jublai ha ba pet ya ka kerta ka jong phi ha ba pet ya ta ka jing long kristan la de ben long ki nong hi kai Henry em hab hikai si hikai ya ka jo si ka jo kelaka bamot kibri orang kelut ka bama kelut kisgo ulta ne o pastor ne orang kelaka bamot kita bet kelut ka bama si kelut ka bama si osngo kelut ka bama tangham kelaka bamot pat hot ken ni dole kelut ka bama tambah kelam kelaka bamot Tading tawang hab hikai ka ju shiga ju. La day ya phi ban a de jingbang ki ba kham e en hab di hab a sha tang da dut. Ye kita ki try ban neng kong ki oracle ki jong blai kamut ye kita ki jingpan pau ki jong blai hab hikai ka ju shiga ju. Tading tawang ba nga susi wang. Re hab pisan hab hilalong ki barang ba. Kalau adan kata ka jingpen melian te kadang ka jing song tu pila melian ka ketien ka jong blai pitip ka ketien jong blai kadang kata ka jing smau tu ba pila ban bishar ka babha ba dia ka basdio amen sa basan lama pi it si shayu try pinang san hau try amen ngau ngi pi kumong mene habang it you try ngim sa kelas haju ndai bangin syua Ruaisa abi kedui aja melopi habang iet you try kadon ka jingsan ha ka jinglom man siam ngim le biet ngim kran biet ngim yat biet ngim nget biet habang iet you try kadon ka jingsan ha ka jinglom man siam kwa man san tagi play ne ka por ka tin ka jong blai ka angkom ne Naga city ke jong Paul ke Ephesus kalau besau ni rekat bakat san kau no Ephesus sau kat san kau Henry da kabale hok ha ka jing it tungin yo nang san shau ha ki ege baro ubulong ukli ukresken Henry da kabale hok ha ka jing it kabomut habangi it you try ngi im hok ngi le hok ngi it you try kababel ka ong hang ni ka ongum no ngin yo nang san shau hagi ege baro ngi nang san habangi it you try pi you try pinang san Bo try kwa ai pinang san kalong thik kelung marsen kha patla ban kren patla ban yat Henry kimi ki pa ki aidut man laga sengi sumar kelung stang dap shi snami lene kelung mentari mentur sengi dan ti kelung dinang prabanai leong papa prabanai ong la sai te kelung marsen ki dami beniat hi dad ka start plan ke persementa ka speed palat tadeng ta hap ai kata kabam kadi ba itai kelung inang san hadu bain da kelalong ikna hadin nang ta in senang he nang san men kelalong isamla hadin nang ta kelarang ba temen berkum ta kata ka jinglong briu ha ka jinglong do kan long kum ta ba utra we expect yang iru kmi lenti yang iru habangi it you insan ra ka jinglong mensim amen Tading tak khin ke jomblai ka habangi it you try kum ki khlong ki balang syukha ngin trang hir ya kata ka kadut mensim ya ka bangin di da ka bangin san da ka sha ka jing penim ong ka khin ke jomblai ke shiti ben kong Petrus lamba ar khot baar tading ta habangi it you trang it ya ka khin so ngi di da ka ne ka khin ba habangi di na ka ne ka khin ngi san tagadai ka ta ngi kum ki bangai lalangi di ngi habandi na khin jomblai amen Mdai nak tien ki brio takadao ka banong fi kom ki banget haba pi it you try snap ya ka tien ka jong play what you snap ki tien ki brio
Namar fi snap teng ki jong blai teng fi snap ya ka ktien ju ki bre long tek kum ka ta dut blak le pin sa pen her jing lo men sim. Kalau di tang daga basngur, di tang nang ktien ka jong blai. Amen. Iroi try, uno brio bakran ya pi sa pang utrai, uhawan pen sisana ka ktien jong blai. Lam don wat nom pediang namar balai. Sngau dei I kumba dei ka dut hi, mentali em ki klek chemical ru, ben pelong ya ka dut. Ki dan ki video ki klek ki ai chemical tak tung I klek ka dut kendiat, detergent yu untuk ki klek, di dalaking fi kalong ka dut. I kum ka dut sisa ka boda I po bahi ka dut ka da stem ka da ibang kum ka original le. Ki sinajing bam da kata bam telong. Kau rum da kau plastik vi na. Ni I bahaka pertai kadon ka jing klek. Tadeng ta ngimbet ban penya klek ya ka jong ka pertai ba ka jong blai. Kabadai ka jong blai ka jong blai, ka jong pertai ka jong pertai. Mla ban ya klek lang tadeng ta bang I puli ka ktien, habang I eat man puli na ka ktien ka jong blai. Ngin san na ka jing long men sim. Tadeng ta tu ka khot ka ba khat lain ta gong tan andang in poi baro sya ka ta ka jing long ka wei jong ka jingat. Bag jong ka jingtip ya ukun ublay hadu ka jinglong rangba bah hadu ka jingtau ka rinyang ka jingdap ukres kamot ya jisum dai bersi tu tang napo selajat ngin itu ya ter ngin khmiet yu shadu ka jingdap kata ka jinglong rinyang ka jong kres ngin da itu pura ya ukres bau jisu dai we. Amen. Mdai bersi tu yu jisu tang apo kalendar mdai bersi tu yu jisu tang haki dur, ni tang haki stasyu. Ini man itu you try. Daga bangi itu isi saya leng baga ktien kabalapan pawagi. Amen. Baga babel ka ong hang to ka dekot ka bakhat saw ka ong. Bagum tangin om long show ki kena I kabalapan syat kenting barbala rong no akaleng dagal er ka jikai baro daga but shalai gi brio. Haga jingle asianti kat bakum ka but sniu ka jikai bakla. Fitip kum no ke jikai bakla, fitip ke jikai bakla, la fitip ke jing sisa. La fitip ya ke jing sisa, mentam ki juti dai, buan ha ki juti em ong first copy. Terlada ubri om bopong de ke juti original em, do pet ya first copy ong kan ne di original. Kalong thekum ke original tambah kam dai ke original. Tang kita ki bopong ya kata ke original ki sutu ka jam kum no kalong comfortable kum no. Liki janro. Kilong tek ki seriem ha tang kita ki balak pong ka original ki susu bakalong kumno kadon ka jingep her. Senat yo tiar duplicate. Ha? Senat. Bu yo tat subang mo teng. Batat teh nyom kan nyom ba. Le yu ka ju hi. Ka original ka original fe. Ha? Hero try. Ka original ka original. Tadeng ta ka ktien ka jong blai ka dei ka original ka dei ka jing sisa. Tadeng ta lada fitip yo sngo. Lada fitip ya ka jing sisa, fitip ya ka original tadeng ta fi sngo tu pisma tok te. Pisma tok. Lada filatip ya ka jing sisa, lada ki brio ki kran ko ktien jong blai ka ngum ta, ndri ki klem kran ka kum ka ktien filat sung tu ya ka ta. Ngamen syang ngangat ya ka ta ta ba ki brio ki ong ublai. Un yarap ya kita ki yarap ya ladi. Kaum no? God helps those who help themselves. Ublay yarap ya kita ki yarap ile. Oh, ha Bible kadang kata. Tengok tes dan mata. Akan mau ngong ipa kata, oh ipa vi lom ta blay kurku. Oh dum tre rangat me yong na. Dum tre stom rangat me. Ublay yarap te yarap ya ladi te be. Dan me ha Bible. Wana dan mena. Teka puan empat kelab ha. Tadi na dan na bun ki brio ki long kum ta ki ong bai bakak tien jom blai ka ong. Wat klim niam. Siang niam. Ya so kata bak tien jom blai ka wat klim niam. Dan niam. Dan tien blai. Pisia la kham start da ka daw fi ong em. Dan ki ong i dan imat. Mlang ben baptis asin ke pop ba. Dan aktin boleh, yang dan aktin, dan, nang no, dan. What he into, what no, what he.
Tadi yang tahu ada filatip iktin jom play. Hismau ni, smart talk. Tadi kita habangi san hau try. Kabamut ngim long syuk kum ki kelung man syak kenting sini syatai da ki jikai gibril ki jikai bakla kiong yang i kham tam u pastor bante bahikai bakla nano nga bakla penbet wong na pen baptis arsin oh nano ya roy try habang iit you try nginang san ha u try amen nginang san vi kwa man san rang ba pi bun sin ktin ke jom blai kong habang i longi kristan habang i la lejeseng na do dang ret do da heru henry ka ongkum ni ke ktin ke jom blai la da fi puli na ga ne ga nong ga san de khot ga ba khat ar ka ongkum ni do khat wai ka ong spang jong i don bun ge ban ong bar kiba ban batai na ba pi jalong kiba lam kelut unong tho ike shiti hebru ong dan shibun ke ban ong shibun ke ban batai henry pila jalong kiba kelut pilong kiba kelut namar habala dei kapor pi ban long ki nong hikai haba khmi kapor pi don kam ban ba uno ni kai pat ya fi ke jing sedang ki tenrai ban neng rekong ki oracle ublei bara pila jalong ki ba don kam ya kedut te ya ka jing bam ka ba Namar uno ru ubam tang kadot ulang ubam syampang ye ketin kahot henry ulang ukunlong henry ke jimbam ka ka long ye girang ba ki bana mar ke jingmlien ke dan ke jing snow to balapun mlien ban bishar ya ka baharu bat ya ka basneo tadeng dak tin ke jomblai ka uni unang tha ke sti hebru ka ong ba haba pet ya kerta ka jong pi haba pet ya ta ka jing long kristan la dei ban long ki nong hikai henry em hab hikai shi hikai ya ka jo shi ka jo kala ka bamot ki bri ong kelut ka bama kelut ki sungo ulta ne u pastor ne ong kala ka bamot ki tai kelut ka bama shi kelut ka bama shi sungo kelut ka bama tang kham kala ka bamot pat hot kan ni dole kelut ka bama tambah kelem ka labamut tading tawang hab hikai ka ju shi ka ju la dei ya pi ban a de jingbang ki ba khame en rehab di hab ai tang da kadut ye kita ki try ban nengkong ki oracle ki jomblei kamut ye kita ki jingpan pau ki jomblei hab hikai ka ju shi ka ju tading tawang ba ngasusi wang rei hab pisan hab hilalong ki barang ba kalau adon kata ka jing penmlien te kadon ka jing song tu pila mlien ne ka ktien ka jomblei pitip ka ktien jomblei kadon kata ka jing small tu ba pila ban bishar ka babha ba dia ka basneo amen haba pi you try pen san amen pi you try pen ngan san amen ngan san tadeng ta pi you try puli ktien jomblei nga ang pi do basdang no snam pi you try puli ktien ka jomblei kadon ka no tayo ko to Lala anu teli. Kano teli filala. La pulih hitang wah. Dan saya itu. Kum tepok pelana ya itu. Yang kan mau sin ngile irwai. Tak perlu sengah irwai lang batu. Tem gitar mengah. Irwai sepang mesin bekut. Mensim bakut. Tam tang labat tai Islam ha. Tak perlu jengah pat wat pi. Wat yang ni oleh. Pet tak kuat laja kot jeng ruai. Ngongah. Mensim bakut. Nyok kentin sutwi la di ben ruai nong. Ceno. Wat ni wat. Saukat ang sipang nolol bayong. So sipang uyar ni na jong liwat sini jaka syong ru ngalad. Tak ni deh. Sibit mana? Dan le. Sino? Mensim aku ingin poi seding pernah jong try. Ruai nak sepang keding pernah. Lengo sepat bar. Boleh? Bakal melak lendet. Jah dah kakot sibit dah balak nervous palat. Dah lipat dah ni.
Kadai katam kamlang ka ba bahayangi ban siu pizza ladang im download ya ketien ke jong bleha kamen sim. Amen. Tagaday kita ngihaban download ongan download. Ya kay. Ya ketien ke jong bleha. Na kanika kot download ha kamen sim. Amen. Habdan. Ngapen kan mau api 3 minit ya ketien ke jong bleha. Amen. Lap hiet pulih ke ketien lap hiet ya ka baman. Pin sakum jo. Pinum san lano Namar pa film it yung tribe yung kaktiin ka jo. Bading ta kwa banong ifi. It yung kaktiin ka jong blay. It yung kaktiin. Namar kaktiin ka jong blay. Kanlong ka bori ifi. Kasam si spa kat kenday ka dakot ka ba kenday punyo ka angom no. Akat no nga it yung ka anjong me. Kalong ka jing perkat jonga baro shisngi. Taom lok tin jong blay? Akat no nga iit ya ka anju me. Lani ka akat no nga iit ya ka ktin ka jong me. U David u iit ya ka ktin ka jong blay. Badeng ta habang ngingi iit yu try ka ktin ka jong blay ka penkala yang i. Amen. Ngin puli ka nagapor mo, ya kata kadakot ya kabang ngila ju puli baha, nagapor siya gapor, ngin puli nagaar ko rin, like hat sao ter ka ong, mniha do kadakot bakat pragong, henry lapen no, ya gi jingmot jongki namar hado kani kasngi, haba puli ya ka jutang barim, kata ka ju ka jingka akmat kaya sa klem dalot no, nabahau kris lapen dam no ya ka. Shishaken, wat hado kani kasngi haba puli ya Moses ka jingka akadang ne, haka kamat jongki. Re onda la pai kamat shoutrai on lot no ya kata jingka kamat. Te utrai ulang umensim baraba udan umensim utrai hanta don ka jinglait lot. Henry mangibaro daga kamat klem daka ano. Daga bangi kimi syai kumbaha ka yet ya ka buram trai lanang penkala nang penkala dur yangi sya kata ka johi ka dur na ka buram sya ka buram kumbana utrai uba umensim. Kababal gitu yangi balalot no iya kata ka jingka akmat kumba usol menba udang long usol udon ka jingka akmat hakaba umnget yau Jisu, pediang yau Jisu, henry onda habala lotno, ya kata ka jingka kemat, marka don kata ka sarau kami kita ki sarau ki kemat ki jengu, haga sni ka ya kendo yau Jisu haga lentih Damaskos, ka sarau ka bakenja mensim kami tendan naga bakenja mensim kami siya bakenja do, talau hene kemat, badai onda habala lotno ya kata. Lanang penkeladur ya usol, ukelalong. Mesti tamu ukeladur, ukelas nungka kertengru, na usol siaupol. Nang penkeladur yo, na kaburom, siya kaburom, haduk ba, udah ong ini kikentien ta wong. Ani nga subang ng puli kata, tungi puli ka ni kapor, nakistiban ng kong koren, kan long bakat way. Kadakot ba ng kong kabaar, ka ong gumni. Tulong pi kinong pertu bot ki jonga, kumbangaru, ujong ukris. Tinga ya ro ya pi ba pi ken mau ya nga hagi ege baro. Bat ba pidang bat scam ya kita ki rukom bala IT. Kumbanga ngala IT ya ki hapi. Upal wang kumne to pinlong ye kinong pertobot ki jonga. Mar usung tu ba ulasan hau terai. Takada wang pertobot ya nga. Pertubut yang ah, wong kelamong banga ngaduna wong pertubut yang ah, kembanga nga pertubut yau Kris. Marusnul tu ba ulasan. Haka tak jinglong mensim namar ulai itu lut yau Kris. Namar umsim ulai itu tangka kejat na tangka nega kawa ulai itu ya jingdap ke jinglong renjeng ke jong Kris. Udah itu lut yau Kris. Badeng tau namar ulai itu namar ulasan. Wong pertubut yang ah. Kan wan apa yang Jufi finu benang pertubut yang ah. Kembanga pertubut yau Kris. Kata kata menlong ke mission jungi weki banget. Bagi beliau ki iyangi kini iyo Kris hangi. Amen. Ngin san bat ngetip habang iit you try. Kadang bangin san how try. Amen. Ngin san.
Bangangai filio diang igi jingker ku lem bagan igi jihikai ke poin ke basan galong bafin san. Dasi sya ye kita gibi it you try kin san. Bangangai to ai finang san finang he hagata ke jinglo musim ke jongfi finang rangba hagata ke jingem ke bagan jaman sim ya ke ba finang la ban syakri you try kumta. Bangangai finang la balong kinong pla kinong yalap ya ke tien kinong hikai ke gospel ya ke tien ke jong blai ya ke finang la ban long kita ki breu jong ke jingker ku. Bangai try ker ku ifi finum sa gum jo na do mendaga sngi hab fi asngau gini ke tien ke jong blai ngangai moment sim ku ke jing per slek ke jong try kan tu ya pi bagi jing per slek ke jong try kan ai bor ya pi kan pen slek si sya ya pi ba finang la ken ban long kinong pla ya ke tien ba kinong hikai ya ke tien ke jong blai ngi dwai ni ke por ke menta try nga dwai menang pen san ni ki khon ki jong me haga ktien ke jome try om tam ki long ki nong yo sngo ndri ki ba sngo thu ri ka ktien ple ki khmat juki ko try ba ktien jome gong tun pet ki khmat jonga try ba kan long ko ra try o shi sha ka khmat ka ba yo i pen pet ka khmat ko try begini i to ki ba phala na ka ktien ke jome try ker khu ni ki khon ki jome na do mta ka sngi finom sa kum jo ka ktien jom blai kan nang yai bang kan yai thiang haga gm ke jong fi ka ktien ke jong blai shi sha kan na long ke jing kemen ka jing shat kemen ni pi pagkatin ke jong blay da shisha kanang long kata ke syarak kanang long ke kata ke jing shai ke lenti ke jong fi na duai nga kerku ya pi fin ba me na katin ba fin dap ro da ka man laga sngi ba finang san finang rang ba ro halaga sngi ban long jing kerku ke bon ki men sim kanono ka men sim jing dum ke bate kom ya pi ka ba pim la man sung thu katin jong blay nga batat ita baro haga tenge jong jisu pen da shampang tat lalu pulih ke katin ke jong blay na do man da ka sngi men sim ko manikai ni ki khon ki jama bakin sung thu ka katin dua yang kerkui fi wei baro angani kapor haga tenge jong jisu nong menem amen try no kerkui fi nong ai bore fi pinang ai san pinang reng ba haga tege jing lo masim ke jong fi uble nong kerkui fi kerkui fi ke tenge jong jisu amen kulishi bon